Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Ke Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council hapok ke jingalamu wa penya sing sim ku Chief Executive Member minta ke sngi ka khat lai tri ubnai no pra ka khot ya ke jingalang juga kin hun ke Executive Member benya perkhat halo ka dor bartlang ka ban sedang minta ubnai habe kren bekla pathai khubor ba penya sing sim mulai thu bakani ka dor bartlang kan dei tang na ka benta ar sngi ka ban sedang ha ka ar phautrik minta ubnai no pra bat on pun kut ha ka ar huai trek Kendai teli ki motion hakani ka session ke meminta kendai teli ki motion ka way ka resolution ke belawan rak de ki parlok MCC ni nak yang yate but kumba artho arteli ki jingli te but ki bangine shimenta hakani ka session kini de ki bangia kran yatai haka isi but nak yang jungi ngasoban penpau sai sin ka jing ai kuble ya ki executive committee member hai por balingkot singi ai ki assignment ni ai ki kam ye ki bakila tre halar ki jongki benta ki jongki bakila tre smart baki la tre stomba ban don kata ka jingkela let's say haga ni ka rukom tre kam jongka isi ka benta hang ni ko konsep vision jongka khasi social custom lineage act khat khandai spa khandai punyo ni issue ya ka ni ka khasi tribe halor ki kendon bangi ki khasi ngi ken ya ka kur ka jat haka tip kur tip kha te namarta ka daw kadan ka tangjat ka bangi practice but la codify ya ka hapo jongani ka te kani ka jingdon kam ye kini ki certificate ni ki sunot jingpin shisha jingpin scam na ki ramba kur ka long badan kam ba tingi ipat hakini kat tu kan isnam bateng-teng watang hakaju kakul kimi ar laingut kirang bakul ki bakam yala de baki de kirang bakul te ngingim kwa bakan don kum kata namar ta kadaw lingba jong kan ka ai baka rules lingba kan ni bill bak kini ki rules bangin safriem handin balayo ka ai ngin penbet renti ngin penjanai ngin streamline bat kum juru mdei tang kata babaro kini ki kur ki jai khasi ngi kin hab ban register bat ni but nakal yang jungi meneka isiru ngilashim karai ba ya menta ngin sakhot ngin sepenmi ka notification ban khot shwai ki baro ki kul bakin wan pentip shangi ban shim ki form e ban register ka kata ka datang ka notification but kan sarung kalarung hapo ka bill te khnang bangin tip kat noteli ki kur khasi ki badan hapo ka rijungi nalor ba kila don lupa ki weiru hakis 16 dat nalor ba kila don siki batang jai singin ngintip kat noteli kur ka ba lai pat ba hapo jongani ka bil ngi betha yakini ki kur ki ba phero phet bandon ki sengkur pi ka kenja komiti jongkini ki kur ba kakur kan de benlong ka ba khlain kakur ka de benlong ka ba yateli ban yate som te ngim kwa ba kini ki kur ki jai khasi jungi kini prala la ki jong ni ken hakakur haki khasi ngi ken ka yeng ka kpo ba kakur te kani lightly ka rung long bangin tip na e ka source of na e ka origin bangimi nangno ngimi te kum kaniru ba kanam dan kanu ka jing bakla wat haka jingya jet menteri lene ki banye yakun ka menteri lene kinu ki balong qualify banye kun ka menteri mentana ka ju ka kur ki dan ar kpo ki ba kwa let's see yakun dan ka kpo ka ba kam ba de mangi di balong menteri dan ka tukoi kpo ka kam de mangi balong menteri te kani ka bil kan streamline kan pentikna but kum ju ru ka research bangi la le lingba ka department education jungi kadon ru ya ka areas of research apa de baki kur ki jai khasi jungi te kani ru kan sanang pen janai shu ya kanika rukom codify jungi habe de ka kanika
kanika rukom kenkur kenjai kabal basau pat habiti kanika bill ni betharu bandan kinika ki barok kini ki kur kan bandan ki family tree ban butin ya ka jing her pateng jung ni ki kur te khnang ba ngi barok ngindon ni ki records ki jingtip ki babiang namar ladangi ngimdan jingtip babiang le se ka bhai ngi kumno ban thawan kumno ban codify ki practices ki jungi prepare dari ke jingtam jong kinu ki anro ki bill te dangshen nakaliang ka export committee kala shem ba kadon ka jing ya tingkhu bat ka kanika act ka bangidon ka khasi social custom lineage act te ya ita ngila dep ya keren la dep ya penbai te bat ngi hajing start haka committee special committee ka bangila dep ban constitute dangshen hadin ka special session ka bangila yo nama bagi khamla ban pas but ngets kam hadin bangila yo report menena chairman nakalian ke isihi kala in principle ngila shimbe ya karai bangin pas kini ke session banwan details pin yo let's say da yo banyakran but chairman jongan ni ka special committee insyaallah ban kam I batai details ba angam don ka details te hendre ngila dapat banya keren dot bar khaj menen but la circulate kini ka anro let's say ka draft bill the shuaban final yang sa suggestion kini serius ka kanong rim jong ka klan bill kalong ba ya jai benriu jongi ka practice nalor ka sinsha khadatan rai bangiyo nalor ka rukombat khando bangiyo ki practice ki barim ki jongi ki bangi codify ka kum ka ain menta pa small ka kur ka jai ru ka we ka practice ki jongi te namar ka ni ka ai judge lene ai kur bangi board chaka kemi ketika bakham her ne kiwe pa judge tindrio te but hadu kat menta ka khasi social custom lineage act ka shubatai be tang ban ai khasi tribe ya unu bade khasi unu bomdei banam ai te henry kat ban penyateli ban te song bat ban penjanai kur kom trekam jungi ban batai kumnu ki sengkur kin trekam ne kumnu ki kur khasi ban yo ka jing itu pi kata de kawe ka jing itu namar ondala trekam kani ka bill kamut kini ki kur ki babun hapo ri khasi kin sayo lagi jong ki somno ki jing itu bakal bang lada itu daka ai lada ki trekam hakakur namta ka baha kamiat jong ki kur kala la longkam bat mental lada ni perkhat lada ki klanyi ki sengkur ki kur baper bante lakam ya ki jing hapo ki kur halal ki jong ki kur le singa suban ong ba enam dan nong krong khasi re hajat benriu jungi nama ki lala ki jong ki kur ki lape ila ka jong ka jing aka imlang salang ka jong ki ngatrai nga ukur sim nganam kwa dalonu nuru bani i yo we pa upara persakur sim bon yang hapo khandai lat yang hamot pran bon likrong ngalali tan ngong bale ni ha tong ini perkhat ke ka babahangin ya trelang thau kilak pinti sikiwe we ki kur kin long kumta but what ikani ka jingduk tasam lu ngilala ban weng ya ka jingduk tasam tenre kumbalong mentapat ni isypun bah ki baduk namar ba ngimla ban te song ngimla ban peniateli ya ki kur ki jat kasi pi pandang ngila wanra ikani ka ya ka klan belru shwa ban pentip ya pi shen bu ngin hab ban exercise biang ni ban ngam jeliu biang ban ban puli biang company shushu wat ya kanika ak ka khasi social custom lineage ak khnai spa khnai punyo yo le sing idang dan kam ban wara men banang pen bahas shushu ya kanika ak khnang ba ka clan bill ka bangin pas but ka khasi social custom lineage ak ru kan ya ringkat bahkan demi tingku para an hang ni pot sponsor pi ka Annunciation of Clan Bill ka Cranbridge pangkakur ni te song kur ni aibor ki ramba ni peniteli yaki te nila itu yaki dakaan yaki kur yaki ramba kur ka bakalini cha ka Cranbridge tang shabai dei baka kani ban yo jinglong khasi kerpang khamtam man yo ki ya ka khasi tribe bangin pensisha bang la practice ya ka but nila pen scam dakaan
Tekan long komjo hika plan. Kikur kijat kasi nama habakut hingi ngilong kawai. Ma. Hoi ladingi keren constitutionally ngilak don la kajong put terekam jurisdiction kum ka KHDC. Henry dangi pai ya ka jinglong kerpang jungi kum jai berdeu kasi pat ngidon jing edai. Depi ong kata ngidon jing edai wat napo ki shnong ki badan hapo Khasi Hills Autonomous District Council but Hajante Hills kamtam habide baka kenkur kenjai. Te namar takadaw kanihi kan sa batay lingba ka bil ya kaban dan ya kajing te song lada day napo Jante Hills ru namar kindan bet let's say kindan kiju kikur henry la ka jong kpo kawe kpo na Khasi Hills kawe nishte te ban kam benya shushu ngingi hab be hiban ban tip lani ban wat jing tip ban wat benya bat ban exercise kat kum kanika provision jong kanika bil pi menta kimi ru ki brio ki ba shushim ya kajat Khasi henry dawat yo kparum de Khasi kemerum de Khasi shushim te kani kalong bi an bat kabam dan lenti haka rukom kenkur jungi Khasi te kani rukat kum kani kabil lakhang persya bat ladadon manu ba pentip lingba ki chiti jing ujor shangi ka isi kalaban shim ya ka bentaban ban ya chakmat ka kum ki kendon ai pel ka amendment bill ka bangi khot ka Khasi Hills Khasi Jantia Autonomous District Fishery Amendment Bill Arajar Al-Kulai. Kuma pitip gadon ya kanika Principal Act ya kaba habaide ba kanika Principal Act kadika act jong snam khat khandai spa san pusau. Te ni banalu snam khat khandai spa san pusau ladon ya kanika Fishery Act apa ka District Council. Kajing tu jong kanika Fishery Act jong ka District Council kalong ba Aibor ya kishnong ban ya trailang bat ni kum ka council ban penne pensa ya ki he lane ya ki baret ne kita bengi ong ki water bodies hapo kanika ri kejungi dan ru ki catchment area ni ki tolong ba kamtam ru habaide kini ki do penat ya ki badan hakini ki wa harilum Khasi kejungi te kanika ka ak khat khandai spa sampu saw kala aibor ban ngin kam persya ikinu ki brio ki ba thumu ban penyap dusman ki do wa te bat kumju ru ka baar habangi wanra ikanika amendment bill arja Al-Kulai kanang penjanai shushu eka jingtrekam jong ka executive committee lingba ki policy jong ka hapo jong kanika act hapo jong nika bill ya ka ba ngin sa la ban pentrekam khambahal se undala yo ka jing munjul naulat ya kabangin ya trailang ki it ki hima ki shnong ki thau ya kaban kampen jari ya ka jing perking shushu nakamta ban te rakam ya ki ba le dusman ya ki do penat hakini ki wa harilum Khasi jungi te om tang kata kaniru ka don ka jing ede ka bajan mahabat ka jing penne pensa penkhoi mariang kamtam ngidon ya ka Solid Waste Management Act Arajar Arpo kani kaya dekat nama ka penek pensa iki ya ka mariang ban penkhoi kumju nama kumba pitip ni don kini ki water bodies hapo lum Khasi ki ba ithiang ban pek bat ki ba ishiam ru ladangi di ki ki ba mi kini ki wa hendrik ba susi pat ladangi pek ya ka jinglong jingman ka ba menta kum kawa mkhra kawa musharpi kiwe kiwa ba hapo sor de si kiwa urkaliar kiwe kila kelano kumki nala jabo te ngim kwa ba nakaliang ka isi kan khabruk khmat dan kan le kelut ya kenika jing ka ba ki pai ba ki babun ki ut cherum chaneng khamtam ki shnong ki babun tang hang ni po khapsor ke ngidon kum kawa umken ngidon kum kawa ngot ngidon kum kawa umyo kini ru ladangi ngem te rakam ngempet let's say suki ka kala penban kum kiwa mkhra te kaniru let's say ka ak kabangin kabil kabangin pas kan yo ban wanra kajing pentrikam kebacanai ban penek pensa yaki do penat ka ba arpat yaki niki ya kajing bah jing khut
Yusubah jongka Mariam. Kani ka bill jongka fisheries amendment bill ka pengiwan ra jong news 6. Pi kaya rengkat baka solid waste management act arja arpo. Ya kaba kathong hi ka jongka executive committee bamenta kalong ndai tang ban penkhoi yakini ki madan regau ki jongi. Henry ngin hap ban penkhoi ruwat ikiwa duit ne kiwa rit ne kiwa he kita ki bangi ong ki water bodies bat kumjur ki catchment area. Namar ni soto ladangi ladaki wa laniki laniki tolong jungi kila sniu no naka pollution to tip ba mangingin namlong mentunan kami tu ko bandi kan sami bon ki jing pang jistom te ban light na kata ku mapitip kari khasi ni khot ka Scotland of the East endre dangi pej pat ikiwa apa namba shillong le sela isin ai bat pej kum kawa mkra wa mshirpi dan namar tak kadang ni kathong jong ka executive committee bamenta kalau ngim kwa ban penkelawa mkra ikwi wa kibai tenang menta kum kawa mtengar ha kala sedang wandur menta beros kata PE ka jing pentut kitu ki kendo la blok lut kitu ki kram dokha kiba sa kini ki dokha kum kawa umyo siki badang kuat menta kawa mken wa ngot te ngim ailat kan ikibring kuban shupen jot pathari kamarian kantam kido do wa nanta habide pat kajing ya dapat naka pollution kumla keli we naki reporters benta nganga suben ong ba kani ka solid waste management act kan terekam borba ringkat baka building bylaws jong KHDC ka building bylaws benta jong KHDC like no yakini ki yeng ki bla don lupa harut wa namarkan ni ka anyi pentrekam nadu bangiyo ini ka an dangshen ngimla ban pentrekam retrospective te kan long introspective but yakani ka an kan trekam na nishmat but menta kala don ka kendon du ba kata mitar pinamla ban shnayem harut wa kai ke jing tu long ban ya da ya ka Mariam jungi ngelam jong iba Hamlet sendok lingkum minister in charge jong ka urban affairs la di notify no how benai August arja khat pra ya kenika building bylaws but hadin kata naka cabinet kila rai bayaka building bylaws shabar jong ka municipal area normal area insa IT no shaka HDC but ngishwa ban pentip bangiru ngila long la biang ka strength jong ka engineering wing hangni ban pentrekam ya kene ka building bylaws kumbalong menta la stat brosh kata shwa ban shimtingi kibun ki complaints dan ki baong ani ngila submit la shibnai arbanai ngimpat yo building permission dan ki baong ki engineers ki architect kimpat one site ban one page dan kumbalong menta kam dan shu kum kata ya kene ka building bylaws la page kum i executive in charge member de iba te bolang pathau iba trish tombha but kumbalong mentakla ya akane kakam